Shubor Nakaslem Jong Unongsan Hima. Executive Member ke Khasi Hills Autonomous District Council Ubadairu MDC ke Maukarwat Constituency Ubak Karnes Sosyang mentaka sengi ke Khandre Tarik Ujembang Arajar Arpusau habaya keren halor ke jing pawat banyak ni ke research halor shibun ki mat ke biadai bat ke longgaman jong ke jaj benreu Khasi uliat ho baka council kadang aipor ni ki bawat banyak ban pendap namar ki don ki mat ki bayar bha banti banyak ubak sok syang habaya keren bat kinong thok khubor uliat ho bakum kinong elam jong ke council kin syong de ke komiti ha ka arpusau Tarik Ujembang mereka benta ban panshwa ya ka pre-submission hashwa ban pediang ni ki jingwat banyak jongki bad hadin ke jing bishar ke komiti kan sapa penbet khaddo ki jingwat banyak jongki bad lada don kam ke komiti kan sapentip ki ai ki bedang don kam bandang penbiang ni penjanai ubak karnes ula pentip bagi phang bad ki jaka jong ke jingwat banyak ki don hado sapu waitli ki baka council kala jit ban penlong ni ke jingwat banyak baru kermen bahau bena jeleu ansala ban pendep nadong syadong yi gijing don kam bat ke council kan sepelat pat ba ya ki dak wat benya shisho ulai ku belairu yo menteri rang ba ke jela ubala kersanya ke council bat I men semru bakandang yai beteng ban wat benya ha ke bedai bat ki wei pat ki mat ki bedai bat ke jat benreo ulapan paru gijing snokmen ba ke KHADC kadai kata ke model ke bali alam syakman hagani ka kam bat ki wei ki council kin pai khmat shaka bat board ru i ki denjat ki bakalai alam haga bede bat ka jingwat benya halor ka jat benreu bat kumno ban penek pensa yaka nakaliar ka jongi ka office jong ka district council ka bangi akot na du ki panai ko la dep na du macam snem abide bat kan ka research adu menta ni dang ai kapur ke bakluj iki researcher ani kinong wat benia nomor ba adin bangi ui ba idang dot kam subun kapur na kapenta juki ban na penjanai nang kam ti jeliu ya ki jingdon ki jinglong ha ki area of research ani ki topics jong ki research ke mentang idang perkat ban syong ke komiti haka arpsau Tarik jong mentang benai haka bangin yok ban ya perkat ban ya pano ya lani ban pa submit ya ke pre-submission jong swa bangin perkut lani swa ba ngin pediang ya ki research ki jongki ihaban pa le swa ke pre-submission ban hadin kata ladang ila ka jepet jong komiti kalau ibit ibiam no sedang ni sa pentip ski bakin pa final draft no dadang idon kam ngin hab batai ki ba pinahap penbiang sa ki ta badang dunahang ta hang niang tai noi kubalong menta nila ai kapur ke bakluj sa ye ki nole research dan di balak fun singi nadu kini benai balak debru dan balak deb tambah ni sutu ba kiwi kimpat long ready ki don hadu south point ki area of research ani ki south point ki mat ani ki topics ki bangi lajit ban research ke don ki balong yar don ki balong long ka support ban penbit penbiang nang sedong tinggal ai kluj ke por but nang ni sekhmat na try apo jong penajun na try lalak ban pendat ngadong sedong but kinsa publish lani kinsa print ki kot pendat lani hakak book ka bakade but hadin kata ni kinsa kot dakui ka sni bang ni release ya ki research da ki kot but ngin pelong dakui ka program ke bahe bangin yo bat tertib seperti ba kini ki jing wat benia ki bade spang ki topik seperti kenang ba ki bakwa ban tip kini yo ban tie ki kot kwa ban lani kini kendo ki nong research ani kila ban wani kendo hangni po office jumi na ka ban yo jing tip bat kantam ban yo kuli ki kot pada ki don kam
Kabak hadu ni penpau ke sungu yo Chief Minister ba Konrad Sangma ba las sutu ya ke don kam jong ka dis council ban le ya ke research akabanikong ni la le bani kudu yo Chief Minister ko jing alam jong CM jong iba punya na kabata pan ka jing arab na i Chief Minister abide bat ka fund bat ka jing ai ka jong i san pulak ka along ka jing kerku na kabata ka research bat benen kasmi don ka meeting jong boro lai tili ki dis council GHADC bat HADC Chief Minister la penkenmau biang yang i boro lai tili ki dis council bangi de ban penslor bangi de ban lebe ya ke research bede bat ka riti ka dustur ka tanrai ka jungi ka tin ka thile karkom bam karkom di karkom karkom le ka jungi ha karkom long jong ka jak meru ka jungi boro lai tili jantia garu bat kasi bat menin udang fokus udang bangi de ban le ki research na ka banta ba ki pateng long din jungi kintip ya ka tanrai Mario season kasih ni kin sadu no lanin dilute da ki wipat ki kom im lani ki culture ju ki Jack Mario ni sungu yo Chief Minister abi de kani bat nakaliang jungi ka dis council jo ka HADC nginang teng biang sa ki wipat ki area of research but ngile perkarlu ba insale ya ka research ka ba kamlong kam janai kata kabak ka major research kabala ban involve adu R line south sansnem but in penlut ke bisa but namar ba Chief Minister udang kular ban IG arab na ka banta ban le kini ki research but da kani ka committee ngin yo ban page binia nang nes kemat ki area research ni de ban le na ka banta kani ka research ka ba long ka ba kam slam ba kam janai bat next kam bakan long ke kurku ya ke jak riu bat kam tam kumno bangin la ban nang pende ban sa na do ka tin ka tle kariti ka dustur kar kom sanshar la kalong ki hima ki leadership bat kiwi ki kom sanshar la ki long ki sno ki thau kakur ka jak bat kum ta ter kini ki banta ki ba ngi sobat penpau ki sungu cuma sabat ni kelman skama nang skamat ni nang la ban le kama ban ngasu sarong ban itu ipi ba nakaliang jong Chief Minister la ke jingiro ya ka dis council ka jungi ka HADC but la ya thu lang ikiwi para lok jungi ki naki wi ki dis council banong ba pet ka sales autonomous dis council kala la ban le ni mat hero di ban le lang tabat da kata kalinting so banong ba ni sukman ba nakadaw ka jing IT kamon ki kadiang jong Chief Minister ba ka jing alam jong CM jong iba punya ni la klalong ka role model ya ki wipat ki dis council kumno bin le bangin ang penek pensa ya ka riti ka dustur ka jong iba ya ka jak meri bat kamtam ya ki wi ku company apo ka dis council la kalong ka administration la kalong ka jing la ban lom ki khajra bat la ban yang la jong kijat ni susarong ya kani ka dis council ka jungi tenamar tangi pani ka jing kesan lang ya borok ki stakeholders lan ki badai ki try jong kani ka dis council ka jungi pajba kilong kemi ki samla ki sang balang bat ki political party borok ban ai ki kumon ki kadian na kapta ban ya trilang bat kani ka dis council ka jungi na ka banta banginang la ban punya sekmat bat pentiu seprang kabide bat ka jingdon jong kani ka dis council bat inang la menwara ban pentlan yaki an kabide bat ka riti ka dustur bat ka kam punya sensar khadar haki hima haki sno ki thau kulisbun